Hallelujah, hallelujah. Ngai kubli ije pi ki prabnget baro bat ki lok ki jor baro. Haga kerteng ke jong Jesu unang penimi jongi u Jesu Christ obala sius pa yangi na kajing dum syakajing syai. Bat ubala pelajengi naga bor jong ka pop bat ka bor soitan. Bat ngi aingu yu baula ayengi ya ka jingim ka bakodor bangin long ki ba syakri ya u hagi por baro. Haganega sngi menta kadon ka wei ka khubor ka balengkot ban ai haganega sngi kum ka jihikai bat ya kiai ki bangala mat hi dalade ki bangla syam dalade ha gaji yalin ti jong ka jingim kita kilong ki jing kren bat ki ban rap bat ke tin ka jong play akwa pengen pule na ka city wapstol pol segin norum kalau nong ka bakat san ka dekot ka ban nengkong ka ba ong kumni te mangi ke baklan ngede ban yaisha ya kita ke bom klan bat ban nom pensngop ha tang yaladehi te mangi ke baklan ngede ban yaisha ya kita ke jingtlot jong ke bom klan bat ban nom pensngop ha tang yaladehi kani kalong ka khubor ha ka ba ka tin ka jong blay ka don ya ka ban kren na ka benta jongi wapstol pol ude briu o balamat ha ka jinyal ti jong u ya ka jingim ka bu hap ha ke jing tenju ke babon jat baru don ya ka ikhtiar ban long obreu babat ya ka jingklan jong ka bor jing sempang bat ka jing semensrim ka badon hau hateng watla om doni ka jing long ka bon long kumta kumbakan no bat baong manore mano henry kata ka jing kren jong ki ban keno yo apostol Paul don gajing sngawi namaru don gajing klan ka bakin jaman sim baru don gajing sngaw tu bagi ta ki ba ong yu ki ba keno yu o sngaw tu ya ka bor jing klan bat o perkat ya gitu ki bom don gajing klan hagaji alunti haga kam ga jong blay ngiju sem barabor hakajing im ga jongi kidon gipor kabangi haban pendon kam ya kajing ya sya slam kajing ya sya wala ka deyingi ban kren ban yala persya ya kano ka bakren bom day hendrai da kajing perkat bagata kajing kren jongno ya ka bom day yangi ni don kam ban long ke baklan ban yasha ngalaya lenti bon ki snem haka kam ka jong play bat ngala shem bat ngala man bat don si bon ki banga jo pla banga yo ji kai na ki longpa haka jing lenti jong ka jing im house nem si jarkn daispa nyo peu pra man bangalas dang bandrung haka kam ka jong play habangay bod lang ya way na ki pastor rangba jong ka balang o bamdan syo haga ni ka pertay kaladon ka por jong ka jing shem jong ka kanhon ki rangba balang banya kren bat banya tay banya ay jimut bat banya pan jimut haka mit sngi sajan naka bental lasay haki tugi por menswa haki ji seng kam tam saki nong kendong kem jo penmelin
ya ka ban thola pa ya ka program kata ka de ke jelenti jong ka balang ka jong blay hagi spells nem ke bala letno ju don ka program bala pen belpa kum baka long hagi ni sngi jong menta kay ka bala jia nga kwa ban ya tho ka ni kum ka ji kai na kamta jong ki para nong tray jong ki para banget jong ki rangba ki baya kit ye ki kam jong ka balang laki long mi laki samla lani ki long pa haga daga por anda habale kren haga taga jing kendulang bani penbet tang ya ka program la shai ka sniu try haga basi bon ki prabanget kin wan but don ki nong tre ki ban wan hab ye penbet lapa ka metsi sejan yano ban ai ya ki ban kren andele penbet hangta kala don gaji ya kren bat gaji ya pning jimut u pastor bat kini ki rangba ki badon lang hangta ka jingkwa jong kini ki babon ha kata ka por kalong ban ai ya wen ki nongkren uba ki jutip ubala jutip bau long u nongkren uba don ka kubor uba don ka bor ban kren badasha ngila juyos ngau dala deru ngala juyos ngau dala deru habau kren utau nongkren wat si kenta si teng ukren ki briu kimpat ki ruem bat ka don ka por ka bau tau nong yalap ula kren karado ar kenta ru ki briu kim shom la mantat hagadaga por anda habale kren kini kirang ba ke babon kila ong ban ai kren yokta hagapor shibaje siteng I pastor ba don burom hagadaga por ila ong kumni ngate ngasngeo daka jingtip yaki ki bampat don mano batip ngakerpat ya pigirang ba tongin sange ban ai ya kabain kren lasai kasngi kalalong kaji ya shit kaji ya klut kalalong kaji ya kren kabajur ban haga daga por wena ki rangba badon lang haga taga jingalang ula kren ben mark mat yo pastor bandong mapi ubriu ubakaran yeng jong pila dap daga pop nadu cenrong kli hadu kong dong jat baro ke bebun ke leyes ngabjar don semano-mano bakren baru ta u pastor ulong tola da pim ngap ya ka ka banga ajeng mod kasyong happy kirang ba ulas ngabjar bat dom yauta urang ba uba kren kumta kalalong kejing kren kapala to met hadu kata banong kapop jong me nadu sendrong klik hadu kong dong jat ngalayos ngau dalaga jong ka skor ban yo in laga jong ka kmat Neu pastor hangta ulong jai klem kliang tin klem ong lasu ong be to la da pim yos ngeu la da pim ngap ya ka ka bang ong to pin sa yos ngeu hadin ka ka bajia lapen wai ya kata ka jing ya lang da kata ka jing la ki babun ya kaban ring sa ka baki thmo ya kaban le ya kata kapor galayat bat ka we ka hikai ka banga yo hang tangaong hadu kane pleng ban ya tre ka kam jong play ban sa ya kendo ya ki ba kom kini kalapan lengo bat kalapan kendet yang
hakata ka por da ka bajia komta bat nadu kata ka por kala don ka jing sutit haka donut ba ka sim jonga ngong pleng ka jing long jong ki long pa ka don kam ban long kom ni wala da sha tangon bom day palat ya ka bor kala long kum ka jing ten dong do ding haka donut sendon nreng ai ngo yo ble ban yo i yo tau pastor long jai jai klem theo klem bonut bat klem ong ai dakik tin bajali jo la chong la da phim ngap to phin sa ngau thu pat hadin kane galong ka banta jong ka jing khot jong apostol Paul banong mangi ki ba khlan ma phi ki ba khlan don kam ban ngau thu ya ka jing tlot ki bom khlan ladangi don ya ka jinglong ka bakum kane kan ya rap si bone hagi benta baro jong ka ji alunti jong ka jingim ngalamat ngalasem hagaji ya tre ya ka kam ka jong play bakala judon kapor kaba haba ngarung haying jong kita ki para banget man banga tre hakaway na ki district hakabaon namar baka don ka era ka hapo ka balang si para banget kala don ka ji ut ka ji knyum hapo ka balang hakata ka por pada banga day ban pet ban saray kata ka balang kala long sisa ka jingkit ka bakia bat ka jingkin dit ka bakraw onda haba ka sim junga kasliang ban rung hagiying para banget kamtam hagi bakum kita ki por ka jing dia ngalatib pa kata ka ying ka bangin rung kadai ka ying ka ban sayo ikiktin ke ba khor bat ke ba bat dasisa tang supoy hagata ka ying ki dum ki khmut ki khmat jong ki baro sham la tarwa kamula lene ka suki ban song Henry da ka sim ka bajarjar ngaku blay ki ngasim ya ka mula bat ban song bat ki bat hagata ka por anda hamba maria song sipang ompat bon ki je kren tang sudap kli ya ka jingko jingkhia para banga persyang ban kli ka ka jing yasem bat ka ka ji kendo jongpi kom ka balang hap deng kine ki banga yos ngau hangta utau rang ba ukpa jong kata ka ying ulat tangon badum badam naga diang ban naga mon ya kinong tre yang ampat yo bandong namar bangadang susdang hagata ka por Henry latip banga wan na kabata ka kam ka bakraw ya ka balajia hagata ka balang ulak ren giktin ki bakor bat ki ba kata nas ngabjar ngakliang de giktin ki ba jem de giktin jali jawum kumba ung apostol Paul ai bakijing kren jong pi halakat sngi ken long ke bajali jaum hakat city seki kolsai apostol Paul la kren yakta bat lada ni laban bat ya kata ka kentin ke bu apostol Paul wong ai bakijing kren jong pi halakat sngi ken long ke bajali jaum ke bamut ke bajai jai banam penmong banam pentut yano kata kadai ka jing mut yung apostol Paul. La pendep utau rang ba ula pendep ya ka bau kwa nadu ka donur la kren la ter teng ngakun ya ka hapo ka mensim jonga. Bat on dah habala syongkai katto kat ni. Ngila pelong ka jing dwai ban mi no ban let pat sha ki wei ki ying.
Anda habangila duai. Ngala kren katokan ni swaban duai. But anda la deb duai. Ngayeng ban kublay. Nang kong nga kublay nga dok nga kedok yaw tarang ba. Bad nga ong yu. Kiktin giba pikren. Kan sa hapi ko para. Nga tap haga terpeng jong i. Haga por ka ba nga kublay do ya i. But haga taga por. Ila yam hapor rendang jonga. But banong i gede gintin. Wats ngewe e pastor. Kiktin giba nga karen. Ngalong ngam ngewe e. Ngam sngaw ngas ngaw tu kumno balay pikren ngas ngaw tu kampere to blame lor kalembat pi blame sa ai pi gading syai bar gading sngaw tu ke ba pi don kam ban kaliang ban kren nagam ta ki we prab ngai bi ho tra jesu ka kantin jong gading yasha yakabaka women assembly kan kabo ya kaban ya kren bat ban ya slok nagabanta kaniga snem haka women assembly kaba khot yengi ya ka mensim jong kajing yaisha laka long haying laka long haga circle laka long haga district laka long haga assembly level komjo ni don kam ban long ki reunget ki baklan hagaji yaisha don kamban yasha warlada don bakeno bomday don kamban yaisha banami bujli ki kentin banami kaliang ki kentin kor yano don kamban long ki bajai wabstol pol wang seu kaliang yakabasneu da kababha seu kaliang da kababha yakabas new haba don bakren snew kren bha jai kata kadai kajing khot jong ubreu jong ublei wabstol pol ma pi ki baklan to long ki bayasha yaki bam klan kata kadai kajing khot yangi hagane kasngi kabamanta prabangai bi hau tra jesu lang bagade ka khubor ka balangkot kan long ka jihikai Yanga bat yapi komjo hagaba tongin nang ban long ki breu jong blai ki ba don ka man sem ka ji yasha bat ka ji yasha ka ju seya uso ubathyang haga jing e ya ka kam ka jong blai to blai kar khu nagam ta ka buram jo amen bat amen